Kaseng Nyotrep Youth Council, West Castle District. Kalalej ban yakendu yu Deputy Commissioner in charge ke West Castle District UPD Sangma. Nakabenta bantawa badai ban pendam no shwa ke jingya jurib lang ki jaka khaput daki artli ki komiti jeng ki artli ki jela kabalalong hakasau trik urisau arjar arpuwai hapo West Castle sector. Badai ban penlong dakawai ke bathamai harengkat ke jingi dan lang kinong mikmat naki hima kishnong bat ka HADC. Nakaliang jong kaseng HYC kelapan pau baka jingi penbej uput usam haki cakai ke japut kadai ban longkat kum uput usam jong ki hima khasi kabalongkat kum kapara arpo jong kernit ka ban reu jong kriti sencar kari haka baki hima ki eleka ka HADC bat ki dorbar shnong kilong ki bakongsan haka jo kopor kaseng kelapan pau ru jing sngo kendet ban yo i ling baki lat pathai kubor baga komiti na West Castles balakle du ba Renington El Tongkhar haba penlong i jing jure blang bat ka asam ki cakai keja ka klam khot lang ki serdar ki sim kirang ba shnong bat wat igi nong mitmat na ke HDC Nagalian jangi ke SYC West Kazil hadin bangilayo i ba ka Tarik Oktober arja apuai kadon ka joint inspect apdeng kami klia bar asam halol pudusam jong ka jela ka jangi ni penpau hi hang ni ba kabas ngosi kalong bangiyo i ka joint inspect ijongi kilai tang sangut kam ka asam pat kiwan kumba santhon ruphong dijungi ki ong ba ngin le tang sangut ngim de ban penpau social media rai nakaliang ka asam pat kumba live sangut de ki social media ki press bari media ki wan ban saki ya kate ka joint inspect te nakaliang jungi menta ngi penpau ki jeng studio ha kate ka joint inspect Nagaliang jungi ke bangilah ya rang rengkat nagaliang jungi kumki dekat kumbersikan bangilah don lang haka meeting haka jingi kenduk lang ke jungi nang ta kumjuru ngilaya perkat lang iki kam kumno bringile ni aiman sim rai haka sauterik ke bangilah ya ke joint inspect mo haka ke area hayem berkitu ki langpi sektor berkitu we perki area Ringi UI bahang tilpor hadin katangi don saka meeting hang ni taizem hall daga bangin ya keren dia kijing don kam jong tu area rengkat ka KCDC KCM ke Sirdar jong tu area hentai menta hadin nakaliang jong barinik UI ba nakaliang barinik kum chaman kantam namarkani ka syong bejau chaman kum no pentulun ni kam rai nakaliang jong korbo lejo inspect uklam ya thu ya ki Sirdar uklam ya thu nda poi hate ka area pat long bakal long dakum boy nakliang ki asam ki wan ra ki proof ki bakar ne nakliang jongi thli be sedak gilai tengi ngi supen pau nakliang jongi ong kumdu kenpin sisa ya ki jaka klem ka ki CDC klem ki sim bar klem ki serdar nomor ngi sno thu sai nakliang jongi ka sang ba ka jala mikhlaya klem ki hima khasi kalong lena ai iput jong ka jala mikhlaya ki de banlong iput jong hima khasi kata karika ndagaliang jaka sangi jukren na kawai por wepat te kumjong barini walau dei chaman lai untip ayu ya ka area hapo jong kawai kasil ngi kren sai kata nomor lada ki MLA ki dei tang ki representative namta ki pajba kum ki MLA kum ki nomi khmat kum dei ban ong bangi dei ki trai jong ki jaka ki dei ban long na ka ki CDC na sim berkumju ki Serdar ki badan hak tu ki area rai ngi iba kumbo ong mo i hoping la jukren na kawai por sa kawai pat juong ba kajing ya penbej put kadai banlong bet kat kum ki hima khasi rai kini ki nong mi khmat mentau lagi dei hai da gajuk ka sang ber ki ong ba kajing ya penbej put ka syong hakini ki atli komiti ka joint komiti kata kam ta long ngisngo ban penrem ya kene ka banta nagalian jungi kren sai hoi ngitip bahak tu ki area kabaka bodar gidan ki jai medu garu ki perlok ki jungi perlok garu Ringim ong pat batang baki don maki kin ai no sya asam ngem kwa ya ta ngi kwa ba nagaliang jung tiduk ngi sutu sya ki kwa bandon sya ni ke ire jeng karkum ka seksidul ka para grau ka ba ar phau ka kren sai bat ka ong karkum ka transition jagari India ka jingya penbej put ka long katkum ka hima jong ka hima khasi stit lane ka hima bat ki eleka ka badai ka nokpai ka ki sisi te kini perkiyat la jong ka mentangi penpau ba ngimla wan pediang ini tak ada mentang iwan banyak kenduk ya Deputy Commissioner sar PD sama bar nakalian ini ong ba idawa ba deban scrap no lan deban penduk pendam no ya kene komiti
yakni ka joint inspector ka balai haka South Rik October namar nakalian jungi ngimsani ayakani ngikwa ba kinlek bang dak juai bat haringkat ki dikat jungi ngim ong yangi ki dikat walangi de ki dikat jongkan di ka regional committee jong West Kasil rekam tam yaki serdar ka ki susi bat ki sim jong ka te ka area ngikwa yang ta ka bentah ikren syai hang ni nakalian kasang yong ko nung mikmat wala pilong ki chaman wala pilong ki dikat jong ka committee rai to tip syai ba ka kam ya pen put kam dei tang ka jong phi rai ka dei tham tam jong ki si bat ka ki serdar bat ki sim ki bade ki try jong ki tu ki area ngim kwa ba phin le kum ka ne banta namar ngi i namar ba ka syong ba thau chaman la do chaman u khesting ya ka kam kan long kum ni kum ngi i hawes ka zil balai hari boy ngi i hapo ka jeng yalam jong ba prestun kum regional committee kum chaman jong regional committee hapor balai joint inspect u khot ya ki sim ya ki serdar yaki beregi try jong tu ki jaka balai bat ki jungi pat hang ni ikot tang yaki nas ni tip ya kata ki ikot tang itu gitu serdar lagi ni nong mikmat jong tu ki area na ki jai pendu karo itu lagi tip sai ka hima kare ki hap hima yang si ki hap jarngam ki hap ha ka nong mesau kun du ki le yang nimta ni ong ba to perkhat bahaya ni kam nakalian jungi dawa bangi deban ya keren yang nimta ngi sengu tenat nakalian jong disiru sapi di semal waktu lalbat sim kiai gini kam barang kermen banang ni sakmat kermen ke jeng kermen sekarang lengi deban penduk pendam no ya kena komiti kajian komiti kepala lek bat enda lek nang ni kadeban long ko bibit biang kat kum ke jeng hun jeng pai ba jeng kathan ke jeng kuai yang jengi ni keren sai nak len jengi ke seng ke spesial pergawai lada kata kajeng ya pendek put kamlong kat kum ke hima kasih kepala kedau sai ka para ka ba arko jeng ka seksidil jong constitution jong dari India lada nakaliang ke jong ki ne gisangut ki ban lek ha tu ke jaka ban lek ya ke jong inspect lada ki bakla lada ki bobun ki jai beru ke jongi lagi ka khendo ke jongi kale sya aksam nakaliang jongi keno bakadon ke eri ya kini ki sangut ki balek sangut dungut ki balek ha tu ka jeng community ka south rik October ya aku di gereja kita